Perlo kakane kapor ngan wanra sepi ya kawai ka notis kwai ka ba itanat bha ba pipek bat ka ba ibang ban ya simbenta kane ka jaka namar ba kador jong ka tiket ru kadang red nrei ki price kilong ki bala ya bet ya biang kane ka jing penyakop kwai kadai hanong jeli harut surok nong stoin mau kerwat te ladap hi mi namo kroat pin yaj bek bat kadon harut surok ladap hi mi nonong stoin rok pin yaj saka surok ban lei samo kroat bat pin lap kadon harut surok ha kadai kasunong nong jeli bat katarik kadai arpo pratarik jong ubenai bakandai arhajar arpo sau te katiket kan long khat arspa tingka bat ki price kilong kumne kabaningkong kadai lailak kabaar kadai silak sanpau kabalai kadai silak kabasau dai silak kabasan silak kabandriu silak kabahnyau kadai laipo hajar kabapra arpo hajar kabakhandai sipo hajar sipo hajar bakhatwei sipo hajar kabakhat ar sipo hajar kabakhat lai sipo hajar bat kidon arpo uteli ki consolation prize kalong san hajar uwei bat kapor ban penkwai kalong khandai am bat kapor ban penkut kadai lai pm takamut kadai lai baje ondi tiket nadu pra baje men step haka arpo nyau tarik jong benai bakhandai snem arhajar arpo sau bat onthe dok kha haka hadu pra kwintal nalor ki dok rim lathe biang ya ki dok kha bathmai kalong pra kwintal haka arpo tarik haka por men step on sim jing thau ya bro ki dok kha ki bami nakapung bathaka tei kasngi ondon kalik laki droru tangba hangne 4 bu ya ka ei ka ba kin ai ka price ya kalik laki dron mar la shutho hangne ondon kalaki dro ha ka tei kasngi tem tip unla ban ai da ka ei da ka pisane kumta ter bat kindon kinong di laki draw ha katai kasngi bat ka jing tip ka ba khambania sngobha phone ya kini ki sautli ki number ki ba hilai i babu apo screen bat ibala penia je katai ka jing penile kai ide iba el marwen ba bi jerwa ba islando ba bi marngar te ngakerpat ya phi ki perlok rawan ki ba ya sim benta katai ka jing yakob khwai namar katai ka jaka kadai ka jaka ka ba itanat bha yole se ki bom patwan ban ya sim benta ki bom pat poi ha katai ka jaka sngobha wan pe ka katai ka jaka kalong ka ba itanat ba iba dining itrai jong kane kapung ila penbit penbiang namta ki jong phi ki perlok rawan baro ki baju sngob tanat ban ya sim benta nadu ka jaka syong umdon kam ban wanra ki jing syong namar ba ula penbiang nadong syadong baro sodong kapung iba penbit penbiang lupa ya ki jaka syong ha katai ka pung ban an penilek kai bro arteli ki pung namar kadon arteli te ngakerpat ya phi iwei pa iwei ba ya sim benta hatai sngo ha katai ka jing ya kop kwai sngobha ya burom lem iwei pa iwei khnang ba kanomi ka huri hura namar kawes kasihil jongi kan yo ya kata ka burom ba ki long ki briu ki ba ya trelang bat kiseng bat kinong penia cha katai kapor ngobha yole se dadaj uwei perlok jong phi ya ka ba kham he sngobha da ya ai jaka lem namar ba ka kham sngew tanat ba phin ya sim benta hakino kino ki jing yakob khwai lane hakino kino ki platform ro namar ba ka wes kasihil kan yo ya katakan nam ka burom ba kan yo ya kanam sniu ndrei kan no kan yo ya kanam ka ba khambha bat ngakerpat jur ya phi iwei pa iwei ba sngeobha te tangkum ta khublei sibun sngeobha saya komen saya like ya share lem ya kaneka video khnang ba iwei pa iwei indop yo i bat mentangen ya pekno sindon ya kidok kha ki bangi la
ngidang syuthe haka arpo tarik jong benai bakhandai snem arhajar arpo sau te perlok rawan siobha kapor bandi ठीक है जल्दी हो गया mana? Mana? Tidak tepir nyokan Rai. Nakit satu dulu. Udah. Siapa? Joko. Baik, punya. Langsung ayo. Ayo, dona. Jauh up, akan.